tentang kawe kadau pentrian yangi kala ngin ya syambian bati syashi liang wa ngin ya syambian bati syashi liang wa Kenja mat snok man abaya pi iken mau do nut kapan himla umat lenja si lệ cay đây một bậy lệ tỷ lệ cay yêu một bậy Bên thiệt bò Anjing bambet kita si anjing bambit bậy man kasnya bet baik set an met dah yang kawai kalong hagapor kawai pa idang kinjikit hayo te hakata ka wei ka na por man met alaya thu yangi suwane thu khobor ni kikon mati imei ba hagapor ba ipa i kit dia u khau haka shiberni ban set hagata ka boss te namar ka boss man suabi kan mau godon jingkham nadien te hagapor ba idang ban set te kata ka yau tau khau shiberni hagata ka boss impat pelat yu star te driver tip ba ipa idang don hadin te idang bat yu tau star te kata ka bos kayat no bat kata ka bos kalah tan ya ipa tip shu kilometer ba klem yu i de kamar jam te la yathu kubor ngi kata te henrin hadin bai lawan seyeng ha kata ka met na klem yu sum shu kan no baji po yeng te ithia no hayeng shetja te nda banga khi mestep ban sliuding na lor ba ipai la stom kata kejap henrei haba idang thia hajan jong kata ka depending hanta haba ngaseyo tau ding na tengir fashion buding ha tengir haba ngaseyo tau ding na tengir uhap ban sau tau ding na selang jong ipa te ipa ila dom ru kata ikendet ru kata na kajing thia te kajing susun e jong ha kata kasnya kham la shuban ei na marba ngasusun ay pala di ipan or baila sitom ya kata gajing siya patan ka bos sitom sa kata gajing penhap yung tau jongay yung tau ding ubang kung penhap na tengir kata di kaway kalimat kaway pada ka kalimat ka ba sa ajing kan mau haka ayom telam yung sinam kanay pusan haka por ba i pa bat nga ngilay tang ranga sa kalaw tendang ila ya tang ranga baro artayo ngila ya klong yo taurna ngila tap aki berni ngakan mau sa kat nyo berni ngila ban penmi ha kata ka artayo ngila ya bu hajam jong taw jong kata ka thlio ko mangi thangrnga ngila pensong kita kat nyo teliki berni te na hadin ata pada ngia let no sa snong por arwat te hadin arsingi ngi let da ka jingmot ban let kit no yo taurnga benrei hadin bangila let ha kata kas hadin arsingi nangta baro khat nyo berni utaur ngala kala de pelut baro khoi bat berni bat renga bat ngakan mausa baro sisngi klem nang su bani tre beripa sta cha klau klem nang su tang ban bam jaru ngi asosi palat namar kajing tre stop jengi steng banai kala su sep e kini kisngi kajini kai kabang ada kain koridor kajini kai kajong pa kalomba ijupan kan mau berabor yang namaran itip yang iki kun bro nyongut wei mat da ka wei kajing wei biad da ka wei kalanti da ka wei kajing ya syam kajing ya kendu ti yang ai pai jukun kan mau berabor juong yang kini ki kentir pada kidon hakano gono gajaka tane pia kendu ya kano gono ka jing jiha kajing im pada pis ngo ba pimla ban te lakam ya kita ki papia don lang bagi egi papim snow ya hap kani ki bom day satia ki kam ki babha tiar na kita bersyukur ya lade na kata macaka
ban kan mau ni ka si ka jing dap alang ko jing dap ars nem jong jing khlat no jong ipa te ka jing kan mau jong nga i ka jing le bha ka jong ipa ka ma ipa la la ban sneng ban krawan ban hikai ni khon ni don nyot para la la ban penbit penbiang ni baro nyot la ka long ka jing pule la ka long ka kino ki kam ki jam ka bangi le ide ma i nang kong ba ai man sim man i ba ya lam nanti ba hikai ngi ke e ka bangi de ban le tang bin yo e ka jing job te ipa ide i breu bala ban hikai ba ngi la ka long ha ka liang ka buram ka akor la ka long ha kino ki panta ka ba ide ban le la ka jing smok tho ba ka bangi shania ho bule ning kong te kawai ke kelimat ke bang kan mau kadaya por bai bai la stom hi bar ka bai ikran ni kentian ke ba ikran sepang kakam ka jam ke ba mai i le warla kalong kakam ke baren re pa ide breu i bala ba ban yesha e kakam ke ba mai tre bat i bala ba ban yai ne ya kakam ke ba mai tre te ka ba mai ia thu bat isnang i kraw ni kon yiti kalong ba ia thu ba mai hakakam ka ba itrei ila ba ban yarapi ki breu la ki don gitu ki badok ki bomla le se ban siuru yang ayesha ya kata bat ki don gitu ki bala ban siu suki ru yang kataru ngayesha namar ngi isen kita ki breu ya kum ki jat breu ki badang don ki jingduna kalian ka yo kakot kapor bang sa jing kan mau tam hakpor badang don ni pa kadai kawai ka por ka snam ki por ka bang ngarang khamriat te ipai dang wan na spo iyo mo krawat ngidang ya don ki men ki ba kham he i jong ni ki ba kidang pule shalong ting ya don ngi kham ya don dot bro spara yang ka ta por te ngi yo sngawi ka sori pa na do na kham jangai ba ikot ka por bangi la apli ba de ipai la apri da snam te ka kata ka por ila kata ka jing pris nam ipa kala simpor da ki ki katto kan ne ila snow ngiru ila shu yam bet kum bikon namar ngim tip ka jingpang ayu ko ba iyo ma iru ila kren ila shukren ila snang ila hikai ni bangin ya le tips ni baru ispara ila khot lang ta te ila pha ban khot ki jong kado khadang ro ila pha ban le chau bat ila do jing kermen ka de e bangi pet itu por hi pa walai don of deng ka karta ka badang khamre itu ipon ring la snow si ba bang yo i ta ka jingpang pa bai la pri ila supri beda kasnam ngim tip ka jingpang ayu ka ba iyo bat kata ka por bai pa ila snang ila kraw ni bin le tip sni ila suya yam bro ispara ngim nang shu ban ong ban lei madde ta ka por ba ublei udang it palat ye ka yeng ka sem jong ni bat ngi tiap bau blei udang tiap ba ngi kum ki khon idang dan kam shibon ki sembo ajing snang jing kraw nai pa ta daw na kata ka jing shitom ublei ula pen khia bari la yo biang ka jing khia ta tadu kan ne ka snam ar hajar khat khandai kan mau madu por bangarang kham khana namar hajing jongi yakin masing jupa carai haki breu te kakamram jonga hadin bangalawan school dala ade ka por janmet ngade banlai tan ne kintu ki masi por janmet te hak takawai ka singi ngalet kenjak borna te ngala ngaklet ban letan ne ki masi te hadin bangalawan dala ade ka por met ki ya kita ki masi la deptan na da ki para ne ki men jonga te ipai ke mong ye yang ai su khot be janga on ban shong hajan rin pa da de hadin ta habang le chong hajan rin pa i pen ai ka ja yang ai hadin bang la de bam kata ka ja la de bam ka ja usah sho yang apa te kata de ka wei kan mau ka wei pat ka ba asa jing kan mau ipa ka long ba ipa idong ipa smart busting ba na du dang step kan mau banga jadi thoding ba ipa ngakan mau ipa na du lai beje lai siteng kum tu ila ki thia ila dep chat la dep hadin bla dep chat la dep tiu chai sawan kursiu thia yang ipat hadin nang tau ya lam yang ibon le thoding te habang ile thoding ro na du ba dang dum ko bnang bun singi julai bat hadin bala
Kecai ke benang bun sin ngila dep ban wan thot ding te kalong ke eke jing hikai ke bokodor pai hikai yang i bangin long ki ba smart pasting nadu bangin dang kena kan mau hak por ke bang ngadang ren ngadang syong kelas 3 te kadon ko wei kasngi banga baditai para marjan ila yakut bandet sajan te namar bai pa jongi shat smart ha bandet kwai te ngibon ha kadok kayeng te baditai para marjan ikwa ban bam do kha te ngila yakut ban ya bujeli ma I en ai do so ban ngapan ngan ra ta kadok kha te nglara sibun ba kadok kha ngla thaplang ta ga jan bang mut bandet sa te hadian bai pai lapet kino ki jan bang amot banet sati lap ya kata kadok kha te dei kata ka pori ka bai pai lap ba ngasat tu te hadian bai lap ba te dei kata ka pori ka bai pai i syo i sempat yang badai nado kato kapor hi bai pai show sempat yang nado to kapor ba ngam jumelian syu bantu kadai ke basutia bagin syu yang keren hang ne tang ba kadai ru kajing hikai ke ba kraw yang badai nado kato kapor hi ya ke ba ngam junut syu bantu nomor ba kan mau bai show ipa ka we ke ba pensa jing kan mau gi pa por badang don ipa kadon kapor ha ka bai la stom jur te ishat pen I kador khmat jong I da kador khmat ba phu samrki ban pen kemen yang ni ki khun da ka ba ong ba nginom snosi namar ba ai baro ka shong ha ka jing bu bet bu renti ka jong play sa ka wei pat ka jing hikai ka ba ngiyo na ipa ka long ba ipa im kwa ba ngi ki khun ngin snosi ala dadon kano ka jing ikwa ban ket hidalade te ipen I kanuksa ka ba yang ni bat isim ka jingkit kle ka ba pura kum ukpa ka yang kata ka de kanuksa ka ba namta jungi ki khun te ini di kado ide para kado jongi pa jongi ibala klat no bat kane ka de kalengku snam ka ba ar hadin jong ka jing klat jongi ka shpo tarik jong September ke senam arajar kat kendai. Bat menta ka shpo tarik September ke senam arajar arpuwe. Ngakwa ban keli pi kado ka ka klip mat ka ba pensa jing kan mau ha ka jing ya kendo jong pi bat ipa bat I men jong pi bat ipa jong I ka klip mat ka ba pensa jing kan mau tam pi klip mat ka ba pensa jing kan mau ha ka jing im jonga kam tam ka por ka ba iba idon yang ke Jepang bat im daslem su ba in klat na ni ka pertei na kan mau sa ba ipan bisa nanga ban ai bisa ar tengka ba in tap hala ka jong ka plan mar ba I ong nem don bisa na kan mau ba ngadon ha kata ka por tang sis pa tengka bat ngala sei ya kata bat nga ai heba iru ipan pau ya kedak jong kecing kemen bat kecing pu samrki bat itep plasya dem jong I ya kata bisa bang ai kata kalong ke ba pensa jing kan mau ha ka por ba idan peneng kecing pang sakawai pade ka jing kan mau bang sa jing kan mau ha ka por ba idang sat ba idang klan bang idang yelaj ha ka ti jing di tit jing tit ini kepada ni kun lahi kaya ngakum ka kemi hila ong ba lada pitit jing tit lada pi sim jing sim na kilok jong pi akan mau bahai ka pisai ka tengka ki briu wat nam ju le klat wat nam ju le thok da pen bet bahai ka pisai tengka ha ki briu wat nam kuwa ta pen sim ban ong an kwan ni jong ki wei han rei dai pen bet bha te kata ka jing kai kan man bha kan man roi lada iyo ya kanu ka program wat lada kadai ka program nadu ka program ban yalam ya ka jing yaseng iju pen kre lepai kata kam judon ka jing le tang da program ne ka jing le khore ngaju yo brabor ya ki jing tho ki jing apa ka ba iju bu jing tho ya ki ne ki benta ki ba nadu ki benta ki ba iju ya shim benta ha ka
yang kebetulan kejutrai la kalong kajing kren kaktin play nane la kalong hakano kano kabenta im jus nguhun klem kajing penkre bat ha kajing sha imda dei eben ong ba idanang hadu petak kai kaktin hareng tenrei ngaju labrabor ladang led banulum banlang ka kamera thia jong ipa kijudon kikot kibai pule wat dia kikot kipadai kaktin manwei ru ha kaktin hareng te ada yu isha ya kajing tres dong kajing ipa ha ka kamera thia jong i ki don ki magasin kala kot ba wat ha ka por ka ba isa met hayo mau kerwadu i jura brabor ya ka bible ki don cibuan ki khalimat ki banga sa jing kan mau ipa nadu ki por ki banga dang kamret hi nga kan mau sa nga juyo ka por ka ba khambon hi ban penlot bat ipa nomar ngadai i para ba khadu ba kamret tam na ki men jongate isha jalam bhai nga banet sajan banet thoding nga sadlong nang penra saban dalat sajan ru tenga yo ka por cibuan bhaban ban ya penlot bat ipa te kalong syaka ka ngayo aru shibun ki jing snang bat ka khlip mat ka ba nga khamsa jing kan mau ka jing im jonga i pa kalong ba ha ka por ka ba nga yale exam ya ka third semester jong ka MA ka dei ka sngi ka ba nga dang sedang ya ka exam tengah kan mau ba ka dei ru ka sngi ka ba ipa ila sedang khamban khia hi ka jing stom tenre ipa I khamkon halade imju da kham yatho ingi yaki jing stam te kade ka to ka sngi pat ba ifon yanga shwa bangan rong haka kamera exam ifon yanga badi ong I yatho yanga yong hanaba ngatiang ngam tiap kade ka jing stam yu tenre ngasngo tiang kade ka jing stam ka ba khamlong pher hi kamet chunga ngam jumat kum kane ka jing stam ma kisnam ki bala letno bat ila ngakan mau sa ka kentian ka ba ipa I ong yang lada phim treish tom te kane ka lada ngamla ban treish tom lada ngan feel ngatharai ba kala ipa ba in dang pa school yang lande ba in dang kersan biang yang I ong yang ya kata bat dei hiru tang kata ngakan mau sa ka kentian ka ba I ong yang treish tom bat 3 minit nam taka exam jompi te nomor kata ngisngo don bok shibun bangi doni iba bahatam iba ublay lakar ku hangi ki ku Ngin ya shem ya